Sa United kalara ya kenam la do ukyang nang ba Memorial Trophy ke bakhat sao ya kebala tip kum ke Super Division Football Tournament kebala penyai de ke West Jenja District Sports Association hadin bakalala aman penlim da Arko Lanot ya ke la thalabo ha ke final kebalong hakyang nang ba stadium ha ke sngi sajai kene ke jing yora nam la do ke nyawasa kade ke sin ke basan kata kenam ladu kebeningkong kebakala yora kade ha usnem arajar khan reu bot sa usnem arajar khan yo khat pra arpuwei bat ha usnem arajar arpuar kenyawasa kala long tengru kaladu jong ke Meghalaya State League kenyawasa hagni ke jingya khun kala yele kai da ka surya le kai ka ba itnat kabala pensong shit yu nong pet kai nadu ka ba sedang jong ke jingya khun kalan nyon ye ka kut yale ka jong kalat thalabo balla don ki kep ki baki player jong kalat thalabo i kum bakin lot le er no sindon minta ka sngi ka nyawasa kala penti kana hakmat upat ba ubawan pet kai ban saki ba ka dei ka champion ne ka lado lada long kumno but dei hok ru ban yo yagani ka nam ajuai ya kini ki artli ki kol la thep da uburom langki salahe ha ka minute ka balai phu ar bat khandai pho ka bala biang pura yu ban yo khor ya ka khusnam man of the match ya ka khusnam top scorer la yo ra da upen ishai la thong jong ka nangba mulang ya ka khusnam best goalkeeper da usbing thermang jong ka la thalabo bat ka nam player of the tournament da usanjini dekhar jong ka Nyawasa United